Hakasin ka beningkong la pelong ya ka jinga kun thai bhabriu na ka benta ka nam Miss Living Roots arajar arpuar kabala long ha ka hinyaw ba ka pratrik matau benai da ka Tourism Management Committee jong ka snong terna. Ya kini ka jinga kob la pelong ha ka sngi pen ha perda ya ka tamasa baju pelong Shisian Arsenam kata ka Second Living Roots Festival arajar arpuar. Ya kini la pelong kum shibenta ban kentiu ya ka kam jengok kai perthai hakathan bar kumju ban ya wer ki nong shong shnong ban penne pensa ya ka mai mariang. Ya kini ka jinga kop lawan ban bisha da Idrisi Basiaw mon bat Great Mercy langte ha ka jinga don lang ka MDC ka Congress Mary Kharpuri kum ikongsan bat ka kong Dasumarlen Majau kum sembut kongsan bat kiwei. Ladon khat arngot ki balai shimenta nagathan shela borok away but la job ya kani gajing yakob da Stephanie lakanti khar na shela musto kabadairu kanong thok khubor jong kajela but Equilenda Kharpuri na terna kum first runners up but Irufikas emli na mamulu kum ka second runners up. Miss Living Roots 2022 bakal si contestant number 5 na ternay ko Equilenda Kharpuri. Katangay kining niagis tahap kiti kinagijing Ayman CM dapat Stephanie hangni ibilang wanra ya keburam dapat katahan jadi musta berkumjur kita riwar silahi berokoy hangni. Isnam ki banwan bakane ka committee kandangla susu ban kentiu habaro kiliang bat khamtam ban kumdo ban kentiu ya ka jongo kai perthai bat kumjuru ban ailat ya ki kun samla bat khamtam kani ka special program kabala long menta kasngi habede bakani ka Miss Living Root ka bakani ka sen ka ban ningkong lese ka jela ka jongi ne ka perthai baro ka we ban pelong kum ya kani ka Rinsa ban pelong ke kum kani rinsan ban peni ya ki sab ki phong jong ki kun samla jongi hanga hinga sngo ba kata ka kentin Miss Living Root kadai bet ka biadai bat kani ka saudong sangkun ka mariang ka bangin dai ban penek kanya ka mariang ndai bangin syuyo tangi ka nam hendring di ban lei na banta ka mariang bangin penkuat ban subay ka mariang bat bangin kentiu syusyu ya kani ka thai haki liang barok kan ningkong ni sharp shang asmo sarang bangadai na kani ka shnong ma na mar kala pau nam bah do kata-kata ti ke ka jingken tukan phami ki pai ba kolong ba na sini ki than khamtam bakin penne pun sumar ya ke ka ba kamariang kala ai haki ti namar ba ladaki nang ban penne kalong rukom kalat ai ka majam bat nginang la shushu kan bangin kentiu ya kata ka tourism ma hapo ka jala megalaya ti ke jing thumu ke jongi kalong ba ngin penlong lakum no kumno Shisian Arsenam he ka kadau hi ka ba kongsan kalong ba balengi pelong Shisian Arsenam kalong ba ngin khamsuk ha kaliang jong ka financial assistant mo long ha kaliang ke jingwat jing yarap ke jongi kinu ki department ngaru ngas kutu hi ba kan yaki bakin sponsor malau snam kan bu jing ngai yaki ha kaliang ka thok kata lane ka jing ya pelai mo hi ka pisah ka tengka dari jing ka ngila don hi ke jing thumu ba lakum no kumno in pelong Shisian Arsenam